Blei pi baro kinong pet bat kinong kersan jong kaneka channel jongi. Menta ka kenti ngi kwa wan ra shapi ka we ka KHUBOR. Ka KHUBOR ka ba yole si kan penkul mar jing mut ya pi. Hendrai sngap bat pet hadu ka bakut pan pensngo thu shu yala di ya ka sandur jong Blei ha ka balang Catholic Apostolic. Ha ka jilla Mato Grosso do Sul hari Brazil ladan ka wei ka riu kan thei ka badan prangot ki khun ukurim jangka ula klat no bat ka shong ka sa satang bat ki khun ka kerteng jong kani kalong kumi kalong Sister Sebastiana on Nefro 5 hoot kala kala sister namar kala shim ka jinglong Riewniam jong ka seng Sisters of Abundant Redemption hakerta ka basan pusan snam da ka jingkershan jong ukhon jong ka u Bishop Henrik Aparecido de Lima u Bishop ka Dourados Brazil kani ka seng Sisters of Abundant Redemption la seng do way uling do na ka seng Most Holy Redeemer Redemptoress kaba priang sngo bahaya ki riu kan thei balasong marwe hadin ka jingklat no jong ukurim ka Sister Sebastiana ka don ya ka jing angnut nadu dang khna banlong Riewniam bat menta kalayo shisha ban pen urlong ya kita ki jing pho sni jong ka da ka jing yarap pat jing kershan jong ukhun rangba jong ka nadu bakadang don hakarta ka bakhat ar ni khat lai snam ka Sister Sebastiana kala yo sngo ya ka Jingkhot banrung sha ka jingim Riewniam henrei hakarta ka bakhat prasnam namar ka jingkurdu jong ka ying ka sem jong ki kala ya tho shong kurim da ka jing penbet ukpa jong ka bakan yo banyarap lem haying hasem watla ka taru ka mensiem jong ka trang bet tang ban syakri ya Blei nadu bangala shong kurim laong ka Sister Sebastiana hakilat pathai KHUBOR ACI Digital ngajupan na Blei ban ai ka jingkurkhu ya ka jingim jonga bat ki khun ki kti jonga ban tre haka briso wan jong u Blei ula isen e yanga namar haba nishania hau juklat ya kata bat ula kurkhu yanga da ka jing ai ka ba phla da ka Jingkhot jong yu khon jonga ba unlong u Riewniam bat menta ula khot sayanga da ka jing buat ya ka canon law shi hajar shi spa sau phoi bat canon law henriu spa sau phu sau henriu spa sau phu san bat ru da ka jing buat ya ka jing hikai na ka jing tho ba khut kumbala lap ha ka shithi shiki kristan harum kelenong ka ba nyau de khot lai phu khandai bat ka shithi baning kong jong Paulus shaki kristan ha korin kelenong ka ba nyau de khot lai phu khandai hadin lai pun riu snam kum ka kurim bat ka riu kan thei menta kala yo ban im ya ka jing im ka ba ka da thrang shisha ka jing im Riewniam ka jinglong sister u khon jong ka u Bishop Henrik ulaya thu ba ujuyo sngo barabor baka Kmie jong ka juong bakam jukwa pan shom kurim ka kwa banlong Riewniam ukpa jong u bala kala long u Kristan Catholic ulaong ha shwa ba un klan yarab ya ka Kmie jong pi ban lej sha convent kadai ka jing angnut jong ka menta ka Sister Sebastiana kaladan propose nam karta bat ka IT yala de bat ya ka por jong ka ha ki jing duai bat ka yarap ru ya ki riu kan thei ki balangop ha ka jing kerni ba bon jat ban job ya ki ka Sister Sebastiana kala ong ngak kemen ban long ka Riewniam nga sngo tenat ban nga iet ya kani ka kam ban yarap ya ki brio namar kani ka de ka jing thrang jonga u Bishop Henrik ulaya thu man kamit ka Sister Sebastiana ka juduai ya rosary bakhut bat ka puli ya ka ktien u Blei rengkat ki khon baro men ba udang khna hayeng hakapor ba u Bishop Henrik udan khat saus nam karta ula rai banrung sya ka seminary bat ula pendap ya ki jing puli jong
ka yeng ka sem jong u ka long ka baduna ha ka yo ka kot kumta ula hab ban mi no na seminary ban yarap yala ki Kmie ki kpa uju penlang ye ka pisa kat ka bami na ka jing trei kum u driver truck knang ba unla ban peteng ya ki jing puli haus nam kat khandai spa khandai phawei hakarta ka ba ar pho hunriu ula yo lat ban lej puli ban long lingdo haus nam kat khandai spa khandai pho khandai hakarta ka ba lai pho san snam ula shim ya ka jing smai ka ban ningkong ban long kum ulingdo hakaseng most holy redeemer ula trei haki parish katu ka nisnam bad ula bad eki kamba pher haka kerdan ba pher jong ka diocese shwa ba un kalalong u provincial jong ka Campo Grande u Pope Francis ula thong ya u kum u bishop jong ka Dorados bad ula penkentang bishop ya u haka laipau tarik kalalengkot ar hajar khatn riu u bishop Henrik ula ong ba klem ka jingkershan bat ki jingduai jong ka Kmie unumpoi syakat kane ka kam ka bakrau ban pet ya ka briso wan jong u Blei menta ka Kmie bat ukhun ki im ha ka jing im ban ong hoot ya u Blei haman na ka sngi ka jing im jong ki